Kublai bi baro ki parlok kamtame ya ki parlok rawan ki baju sautanat banle hai ki jingi kop khwai do kha kene gede ki jingi kop khwai do kha bam kaban sepelong hapo kensi mau panain kepung jingi ba arsimli hajan maran football ba lapanya ya kene ki jingi kop khwai khabam dai ba w marangar di thongni arsimli harangkat ba ki parlok ba ya kene ki jingi kop khwai do kha en pen ya kop khwai ha baro santali ki pung but kijingai subhala ni ki prize hakane ka fishing competition kan long kumne harum sab ha inde ki prize ki ba smotanat but ki ba bang na gumta ki parlok rawan first prize in your sun pojar ba ar sun pojar balai sun pojar ba sau sun pojar ba sanru sun pojar banriu ar pojar ba nyo ar pojar ba pra ar pojar ba khandai pojar ba pojar ba khat weru pojar ba khat ar hadu ba khat san unang yo ya kasong bisa bamar hajar tangka wei u parlok rawan but nakum ta kador tiket hakati ka fishing competition lani ka jingkop khwai do kha kandei tang san spa tangka shirwuyang wei khwai but katarik nakum ta kati ka jingkop khwai khabam kandei haka arp khandai tarik nai bakhat wei ar hajar ar posan Bat syusyuru na kumta ki parlok rawan en sya ban bu jaka da usik dane uding ha kapor khatwei bejemen step ha ka arpo pratarik na ba khatwei ar jar arsan anai por si kanta ban uyang ya kite giding gisik balada ki parlok rawan ki pen klumar ya kate ki jikop khwai dok ha nagliang jong kinok panyai kinom sam shu ya kite ki by tiket lane kite ki dor jong kate ka tiket ban nalor kite ki price ki bala kedeu haneng ki nok penyai ki lapan kreru na kumta ki consolation prize nadu uban kong hadu numbar ubalai po kindang yo mar lai hajar tengka bat kabas kamso tanat bat kaba kamso hun so bang na kabta ki pait ba nong krushan kande na kabenta kalaki draw sngaba kan donru kalaki draw ha kate ka sngi di ki pait ba baro sngba ban sha score nam ta ki prize ha kate ka laki draw na kabenta ka prize ka banungkong nai da ka tharok lane kapisa khat sanlak tangka na kabenta ubayo banungkong mo Nakabenta bayo baar ai naka brand new Alto K10 lane kapisa saulak tengka. Kani ka brand new Alto K10 ru kandi ka top model. Bat ubalai arlang ubasau shilang ubasan dang yo sanpo hajar tengka. Bat ka dor jong tiket hakati ka lucky draw hakati ka sngi kata ar khnai tarik benai bakhdoi ajar ubasan kandi lai spa si tiket bat san spa hartli ki tiket. But en penyelek kai ha kapor ar siteng janmit te ki parlok wala da phim shim lai shim benta ha ka te ki jing kop khwai do kha nget phin ye shim benta ha ka ni kala ki dro na ka benta te ki song pisa ki ba nakaliang ki te ki nok punya la pon kre shangi ki ba shim benta ha ka te kala ki dro ba nalor ki dok harim ki bla don lupa ha ka te ka pung an the dok khat mai khat ar gwintal ha ka khat atrik benai ba khat we ar jar ar san ha ka porman step en sim jing theu ya baro ki jai dok kha enim sha ban sa jing bam kat bom pat dei ka por khwai kin don ru kinong diwi di knyang ha ka te ka singi ban na kam ta ki jing tip ki ba benia la ban phone ha ki ni ki number ki bala don ha ka ni ka kot jing pen bena la ni ka notification dei jibon ya ki parlok baro sach sen ngan ong ye phi lada phi dang dei ki ba thmai ha ka ni ka channel ka jonga wanum klet ban share like ban subscribe na ka benta ki we bat ki khubor ha ka ba dei ban ki khubor ya kop khwai lani bat ki we ru ki jingile kai ki ba dei na kuleng kari kisi ba jentia kublai shibon